Shubor nakashlem jong Nongsan Hima. Ka Khasi Students Union Nongpo Circle daga minsiam jong gajing sngokhya yala ki parado parasnam belado no yala ki yeng ki sem nagadau jong gajing Shah Pynjulor hake Erïong hake ni khndiat sngi beladam kalalet ban Maramot bat shna pen bhabyang ki artli ki Longïing ki badan hake shnong Umsaw Nongkharai ri bhoi district kide ki artli ki Longïing ki bela Shah Pynjulor e hake ke shnong Umsaw Nongkharai kide ki bela Longtrai daga kong shidalin nongrum bat uba jual nongrum Hagajing Maramot Pynbha biang ki Longïing ki dekhot jong ka seng ki lahap ban mi pat ba kumba ars ngil inter haringkat kajing senyang pisade na kapla shimet gajongki ban thiat ki tiar ki tar ki bran kam bat hadien bala ban pendap la IT biang ki yeng shikitrai menta kasngi hagani kasngi bala yo ban IT ki yeng lawan banedar ringkat lang usamla John Lingdo president ke KSU Nongpo Circle ba Klipas Singli secretary ke shnong Umsaw Nongkharai kita yang nalor kiwe de kinong kit kam shno Satu last trip sakit Hima. Juga ka KSU Nongpo Circle mata kasi layo pan pendap no ya ki artli ki Longïing ki bala sha ta ka Erïong hagini kendiat singi sobrai kublai kong ya ki dekhot juga KSU Nongpo Circle akjing ya no senyang jengki matmi ya kepisah nam ta ban Maramot ya kendi ki artli ki Longïing bat ilara lalaru ban penjai baik sakmat ban thiet ki tiar ki judon kam hoi de begini ki arti ki Longïing ka kichu kam jumi san sam jisin adai ka jumi man ka por ada ki jai biru jungi ki sisa jenjar kum hagani ki por da kaliang ka kichu ibu ka jingrepat ka beret de akmat jongki nong mikmat kum ki MDC MLA ane kantam ke sarkar bakum hane kapor ba kini ki Longïing bemat hane ki jinjar jadi berklay ke kajingrap kum ki marba mardi ane adun kamro kum pisah ma hane kapor ke gijinge juki hi tamaki ki sothu reng ke tur na kaliang seng ki kum ki blok ki bicu ai jirap man kapor makin play ke jirap juki kamdon jimot ba Pynbha ki biru banuan sondor ndai kap ka jingerap ini adem sistem arsnem mungkin ki Longïing ki don kam mardor masun debja man ja lengsop akili Erïong ki don kam mardor ka jingerap te kumbe ngabu akmat nakaliang seng akmat ke sarkar ba pinsimkya ya kane ta juga por ngaso banai kublai ya ki dekhot ba ki laklai ban senyang ki sejar arjar na kumjuru ngaso banai kublai Presiden jungi federal harkamni ibara nak senyang kabun apisa nam ta kini ki artli ki Longïing ba ane kapor so ai kublai skitish nong badan lang rangkat berni ne sekpor barnga aku beru ya bro kini badan lang ane mangin dadan kam ki mangin yarap sakiwe ki Longïing ba mat ki jinge ro ngala jingi kublai hebani